Ban pelat ya kisan pungut ki basyak rabor. Lak ban sangai asiat kari Israel hadu sau sengi. Ngip yang sobai pi ki parlok ki baju sengau tenat ban pet ya kena ke channel Ukasi TV. Ka kenhun menteri jong ka Israel kala menjur ha ka sengi balang ban poi ya ka jing sangai asiat bat ki erang Hamas. Na ka benta ban pelat ya kisan pungut ki basyak rabor. Ha ki erang Hamas Gaza. Ha ka por baki tei ki erang Hamas ki hertma ya ke Israel. Ha ka step jong ka nyo tarik risau ngenta usnem. Ka sorkar Israel kaya tu bahkan taulat ban pelat im ya kisan pungut kinong Israel ki basyak rabor ha ki erang Hamas. Bat ki tei ki kentup ya ki kentei bat ki kena ru. Ha ka ba un pelat ya ki kumba khat ar lani khat laingut ha ka sisngi. Ban pelat ya ki briu jong kari Israel kadon kamru ban sange syua ya ka jing asiat ka ba sau sengi AA. Laong ru bakane kami hadin ka jing penbor na kiri baper jong ka pertei. Baka Israel ka dei ban menjur ya ka te ka jing sange asiat. Bat ban pelat ya ki te ki basyak rabor. Halor ka te ka phang ka katar ka shim ya ka benta ka ba kongsan ba. Ban wanra ya ka jing abet hapdeng ki arliang mamla. Ban pelat ya ki te ki basyak rabor. Na kaliang jong ka Israel kan pelat ya ki to ki kentei. Bat ki kena ki basyak set ki patok baper hapo Israel ki badai na West Bank bat na East Jerusalem. Kat hadu menta kampat syai setia la ke Israel kan pelat kat nungut nrei kilat kubor kaya tu bakin la ban poi syaka sispak san pungut kataru kila cuantat la ong ru baka Israel kan ailat ru ya ki jingarap bakin poi sya Gaza kum ka petrol ka diesel bat ka bam kadi ki Hamas ki kam baki don hadu ars pak si pungut bat hadu ars pak sau pungut ki briu ki basyak rabor ha ki tei ki erang. Bat ki tei ki kentup ya sau pungut ki kena ret bat ki kelung kat kum ki report laya turu bala palat khat lai hajar ngut ki bayap ha Gaza ha ka jing her thma ka Israel bat nang ta sakat ars pak ngut ki bayap ha Israel ha ka jing her thma ki erang Hamas. Sengau baban subscribe ya kene ka channel na benta ki wepat ki video bangin sepenmi kublai shibun.